kum shi benta ban pen kre ya ke election sya ka yeng dor bar thawan ka jalla haus nam arjar arpaulai uba PF nong rang uba dei unong shong snong jong ka snong soyong bat ubala shim ya karai ban ya aireng ha ke election ka ban wan jong snam arjar arpaulai kum kertong shimet hapo ka jirang constituency ula hiar sya ka snong jong ka bara killing ban pan ya ka jingkershan na ki pat ba jong ka tiga than na ka benta ban a jingkershan ya u ha ka tiga election ka ban wan ha ka tiga jingyalang lai don lang da ki riu rang ba ki ba kershan ya ba PF nong rang ki nong yalam snong ki nong kit kam bat ki pat nong shong snong jong ka bara killing bat ha ka ne ka sngi la yo ban pen smai sendan ya ki nong kit kam jong ki pratali ki unit jong ka jirang constituency habakren shikilat pathai khubor uba PF nong rang ula ong baka jing tmu jong u ban yakun yak election arjar arpulai kum kertong shimen kadai hadian ka jingyat bat ka jingrung ka jong u sya jirang constituency nadu usnam arjar khan riu bat ula yo i shibun ki jingduna kabakum ki pat ba ki dei hok ban yo hadu arjar kat khandai ko tonga shim karai ngalap shibun hang to ki e ki ba don kamban le e nang ta ki breu kham tam ki thain khapot mi don ki jing pensisha halor ki e bar khoi na ka panta ko no ban ya da yo pu sam jong ka ne ka thain khapot ka jalla ka jong bat ka jalla asam tingi don ru ka jing ya yo i ya ki e bar khoi khai ba de ban le man pen skam yo pu sam jong ka dong ka thain kham tam ya ka ne ka bodar ha bat ka asam kat kum ki kot kisla bat kot kum ka map ka bala penti kana la du snam che jar prasba khandai phanreu te kata kadika jingyo i ke jonga nalor ki wei par ke jingdon kam habang ngam yakini ki bobon ki snong ki bahap yakini ki than kapot ke ki jingduna ba phiwi ka jingduna ka bang ang yo i wei ka long ladang i kren ya kalenti ka sentken ki don ki snong ki bahap yai kejat hadus lai hadus sau kenta ladang i pai ki snong jalut ladang i yai kejat nadu umsan kasimpor hadu lai sau kenta banyai bat ki wei kata kadai ka wei ka lentik sentken ki don ki sulong baka jirang konstitusi kadai ka konstitusi ka bobli kurku kerpang reda kenya ka umbam di ru kalong ka sitom hadu kata ka koi ka kya ka pule ka puthi ru ki don sibun hi ki jing.com badang dei ban kham panjana na ka pos kumbakalong te rengkat kasur jong pai ba jong ka jirang hi ki bayadon hasunda banga na simlang ya karai rang ba ka bangin ya bangan mi sakmat kumu kandidat banjeng kumu independent kandidat sakmat hi kalong be bangamuan sene sejirang bangan le politik seki beriu jong ka konstitusi ngawan sene saka ngasim ya karai rang ba ka bala pelong ya nga bangan don ya kanong rim ke beskam kaban keli ya lade balai bangakwa bat bangan jubah hiru dalade halor kanong rim akwa berkata kawi kalong hi ba lada ki paj ba ki la sya ni ayang a rengkat kamon ka jong ublei na jerong te ka ba khmat du hi kalong bangam kwa ban wanra ya ka jing ya pher padeng ki breu ki bakersan yang a bat ki breu ki bom kersan baro ginya long kawi kirang ba snong ki de ban long be ki ba senda ban nga namala ranga nge jan bat kirang ba snong ka dorbar snong ngatip lut ya ka jinglong jingman jong ka snong baro ka we henry ladanga ya jengai no bat ka dorbar snong te kamut ngamtip ya ka jing e jong ka snong ka e ka baka jing e jong ka snong ka don